Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Gini gilong ki khubor bamta kasni. Ka jinglap jungi pait ba shnong ya ka met yap jung wei u hati ha ka klau ka badan ha khat saumer hathan bernihan kala pelong ya kinong trai katnat forest hari bhoi ban mare bran sha kate ka klau ban pelong ya ka jing jurem ha ka jing yalam jung uba leaning walang ubade orange forest officer ringkat ki staff. Hagate ka jung le jurip berkat tu kat ne ki jung tokel la subajur ba ka jung yap jung uni uhati kala bandai na ka daw jung ka jung syaban ha ka boarding electric na markum bala ban sakhi ka ne ka jaka usainar electric ubala penyat ding ba ka ne ka klau usenjor bha bat jan kot madan lala ru ban sakhi ba ki kat tu kat ne ki benta ka met jung uhati kila don kidak ingkhong kumba ingding. Hey, lain kali jemput saya.